Kaseng nyutrap achik National Movement HANM nong Tliu Circle haka khatway tarik unai lur hajar pulai harang kat bat kajinga trilang ka office jong ka Sub Divisional Animal Husbandry and Veterinary Officer Mairang kila penlong de ka program ban pensyai patba halor kajing pang klam swine fever ban ai kila jingada na kanika klam chekinong rep jong ka than nong Tliu area haka ba kanika klam hakini ki benai baladap kala sarlut iki jingri jong ki patba ki ba im da ka ba ri jingri kum ki snyang ki blang ki masi bat ki we ki jat jingri hakaba ki ba bun ki jingri kala yapno nakadaw jong kanika klam kumta na kalyang ka seng kala shim me ka senjam ban penlong ya kanika program hapo yo nong Tliu ka shnong ka bahap hapo ka Eastern West Khasi Hills District hakaba lawan ban pensyai patba da ka officer ka tenat veterinary Mairang ka Dr. D Kriem nangta u Dr. S Kharpran harangkat ka jinga dan lang u president ka HANM Eastern West Khasi Hills District u ba artis rentathyang u president ka HANM nong Tliu Circle ka sunjuk kirang basnong lambat ki we ki patba nong shnong jong kani ka thai Kublai namaro kila ayangi yakani ka dais manginyo ban kran pagba ban pinsyai sepang ga jingpang ka badan hakisnyang kani ka juk ka menta kamlong so ka juk ka menchua ka bangi suri la kari ni ai bang ka bai bang mendai kisnyang ki im ki pulung gi he pha menta ka juk ka maryang ka lapher ka jing shit ka sini pinong ka jing wanjong slabru kila i ni por sipor kala bon pha ka jing pher takadaw ka dingi dak hi jingpang hakisnyang ru kila bon ki baki ni yo menta kamtam ki jingpang klam hakisnyang kadon ki jingpang klam ka mengi ong ka classical swine fever kani ka jingpang klam ka long ka blasong kerni bha kani ka than ka jungi ba ka jingya da na kani ka jingpang hi ka long tang da ka jing ai tika ka bateli department kala pendiang ya kitika ban ai borok hisnyang ya kino ki bakwa ban ai tika ya kisnyang jong pi banya da na kani ka jingpang klam amar kani ka jingpang ka bawan ra sibun kani ka jingpang ka wana sibun ka jingya pa kisnyang bat kadai tang ketika hi kabala ban yada nagane ke jumpa tinga kentu ye pi wa pinsyeme ka kabu kamtam ko menta namar hane ke snong jumpi kadon ka bitali e santar umplang ka badan hakani ka area jumpi ban uwie betria system ubatrai hang toru udai ubana kane ka than jumpi hi te ngakuntu ye pi ba pinlet chaka e santar ba pinsyeme ka kabu ban ai ti kai gisnyang bakun mau bagatika gisnyang hidai ban ai hagapor ba kisnyang gidak sa dang klan om darwa don jumpang hagasnong majongti ada kala don pa ka jumpang hagasnong majongti unil tika unom trekam namal kala kloy ka jumpang banya ka jingyada nakani ka jumpang kasai sin yang akun tuipi man light nang jumpang kala hagisnyang tanggawai kala kata kalong kajing ai tika swine fever kabal ka sorkar kala pendiang free of cost klam bono kajing sio piyo yung nil tika but ngakentu biar sa isin bakini syem yung nil tika kajing pang hakisnyang kadon usa ka way kajing pang klam kabang ikot ka African swine fever kani kalong kajing pang kabalang tumay kabalang su menta sisnam asnyam kadang kuan chene kani kajing pang kalong kabawan naki ribhat bahkan ia kan dia ke Jepang hangdo menta umpat don uno tika ubanyada henry kalong bet tang gajing start jong tu kinongri bagi dei ban lek ko bakim dei ban lek sakisem jong gibe kinongri ki ba don pa gisnya gi bapang namab dei nak itu hi ba pilek sakisem jong tu gibre ki ba don gisnya bapang ki wan sakisem jong pira ya ka Jepang baka troiru bat kastet ba kan Jepang ban pur na waves nyang so waves nyang bakawan raru ia ka jingyap abahando 6% kalau ladon kene Jepang mo ka jingyap dum siang kalong bai ka bapura makamdon ka no ka dawai ka bala ban penkwat ya ki siang jong ki habaki yo ya kene ka African swine fever tiga dai ka jingle kuat ka jingle suba jong pi ba pinlag na kene ka African swine fever bar khamtam ngakan tu ye pi gibrio jong kene ka area no clear area bahaba pi thiet ki kon siang aba pikwa egi sambai kunsnyang ai phim dei bon wan ra na ki wei ki jaka hamtam na ki area jo ga boy area ya ka bakani ka chumpang kala karni ma yale ba pnya thie ki kunsnyang ne ki snyang sambai na kan ne ka than na jong hi khnang ba pinam wan ra ya kan ne ka chumpang sa kan ne ka than ga jong hi
ba sisien ba kane ka song jumpang kala song hakasnong ka thau jong phi ngimla su ban penca ne ban pendu iki te aba pi thies nang sambai subha ban thiet na ki to kisnyang ki ba pi tikna ba ki long ki ba saj ba khlai ba ki ba pila ai ki brio pila ai tika kata kalong ka jingdon kam ban laj na ka jingpang khlam te hemrai don ki por abangi la ai ki kai ki snyang ru ki dang don ki bayam kita ki jingyap kam dei la kala banam dei na ka khlam kin dei na ki jingpang khishit ki jingpang penhiar ki jingpang iba bon jat ki ba ki snang ki la ban yo ki la ru ban yap henrai aba phi i ba ki snyang jong phi la sedang man pen i ki dak ki shin jong ka jing shit ba apen i ba ki la mi i ka imod ki khlut ki mbam kloi phi dei ban chim dawai ba phi dei ban ai di dawai shit i ki snyang amar ka jing shit jong ka mer ki snyang ka dei ka ba wan ra ka jing yap ba bon do ki snyang bat kas na kaleng jong sakaru namar ka tip hadim pi ai ti karu kala ban dari jingpang iba bla ban ta ai ki snyang ngila bo ya ka scheme insurance ba phi bo insurance ki snyang jong phi bat ka insurance company balada ki snyang jong phi ki yap phila ban yo hado 1,000 tangka namenta ban thiet yang ki kun snyang ya ka ne ka scheme ngila penyat na ka battery department hamairang phila ro ban lek shapo ka i santar badan ne thlong bat ban ong yi tu basra yang tu bikwa ban le insurance ki snyang jong phi phile insurance ki snyang jong phi kane ka scheme ka sarkar kan siu 4% ya ka premium bat 4% ki siu na ditu ki nong risnyang bat ka jing ka wa jong ka insurance kalong handu sisnam bat hapo sisnam rada kadar kano ka jing ja ka ba susi wa penyap ni ka bakta ki snyang jong phi na ka liang jong ka insurance company kan sa siu pi sa hoja ka khanang ba piyo wan thiet biang ya isum bai snyang ba piyo wan ri biang bat ban sedang biang i kam jong phi tikini ilong kilat komno ba phi kom kinong rap kinong ri snyang khila ban laj na kano ka jingdo nong baning kong kalong ka jing ai tika ya ki snyang banyada na ka khlam ka baar kalong ka jing le khot ka jing le suba jong phi khnang ba kano ka jupang ro kanam ban na ka sem jong phi ka balai kalong ba phi de ban thiet ki snyang samba jong phi na ki shnong jong phi lane na ki no ki sem ki ba pila tep bayak tu snyang pila dap ai tika ba kim don kano ka jupang ba ka basau kalong ba phi le ya ka insurance ya ki snyang ki jong phi ya ka scheme ka ba ka government kala ai khnang namanta ki nong ri snyang khnang ba la ka don kano ka jingja ba sosi ka jingyap snyang phidang yo ya i pisa ban thiet yang ye kun snyang wa pin sedang biang ya ka kam Chairman iba day nong penya kaneka awareness program kajing kublay ro kaya chaki HANM kinong yalam dok HANM nong triu circle kibla tre sitam do kata kibla wan ban pensno ko office jami ya kajing dan kam bandan kajing step ha ka bai day bat ka kam ri jing ri hoi bro khoi ya nang lo ban ri jing ri nama sigi thong thai nong pendang dan tang awai ke yel ko ban ong man nang ban shong khlem jing ri thumdan I jing ri bro khoi nin ong ni nang ban shong khlem dan usnyang le ne khlem dan kas ya hendai dan kam pat ban tep pat ban nang ban ri ndai tang ban shuri khnang ba kata ka kam ri jing ri jong phi kan dan long kata ka jing men toy phi jing men kan da ai jing men toy si sai phi sia kum bai la ong I doktor men ne ho ni hang ne banda batai sani kata ka rupom ri jing ri tang ini ipor banding kot minum dala than do kata idan kam ban da phikwa hi ba pendan nang kham janai chu ya kata kam ri jing ri kham tam kat kumpi juk start mentang idan kam ban dai syahi gai hang te apo manai rei khendiat kan sai yang subatai khnang ba kata ka kam ri jing ri jong phi kan dawan la jing men toy si sai phi idan kam ban te ba kata ka jing ri jong phi kenda kan long jing men toy ba kan la ban beki jing ri jong phi ken la ki jing pang bahar kom ba kan nom long ka jing do jing men toy phi idan kam bandan ka jing te ba kham tam na do ka ba sedang ban ri kham tam na do ba ni kai kinong ri jing ri ba na do ka ba kum do ban jet ya ka jaka ban snai ka fa na do ka tar ka de ka badan kam ba na man ka tar pa kta ya ka jing jing ri jing ni ka kta ya ka na do ka kwai ka thia ka ba kum do ka jaka
Krishna kabakumno ka jakapi bo ya kasem kabakumno ka jakapi bo ya ka farm jampi kumbangi hikai bangi de bandan bansnai ki farm jangi lane ki sem jangi hagi jaka ki barkhiang hagi jaka ki ba de ya kasni hagi jaka ki ba biang ko om bangi nyo ban sait ban penpuit ban kasni ka jaka ka bangi sup ban pentuit ya ka jabo ka bajaban kaba apa ka de ba kumno bangin nang bansnai kasem ndai ba ban susnai kis ban pentia kis niang hakakte ahon nama bon siang kumbang kita nilai ikiwan khot ki brio ang mapang siang nangilai bon siang nilap bagi siang kithe kis niang hakakte ahon katuhi kala wanra jingpang hi katuhi kala thau kijai jingpang balai pujan namar ha katu kakte ahon tidak bagi kenyang jingpang kala kharoi lupa ki kenyang jingpang bagi kenyang nanor bagi kala thia akta jaka ba ahon kadang sakajing kriat kadang sakajing bombiang kasem hangta kajing pang kanang ban susu dari beki yo jing pang kabakam dan kam susu kadai sa mdei tang kata kasem nalor kajaka nidan kam ru saba kabam kadi kababiang mdei kam mengisu ang bangindri sniang ngindri siang ngisu ai tang kat kabayo kabang nama kabam kadi kabadan kam ha do kata mdei tang basuyo kabam keleng sulit lum ni bidukan mansuai yudan kam benda syat bahai kabam yudan kam benda ai kabam kabatai nama balada ki jingri jongi ken yo ya ka jingbam kabatai ke jingbam kababiang kiduna no ya kabor le persya kabor banyele persya iki knyang jingpang telada kata kabor banyele persya iki knyang jingpang kaduna no kemot kisipai yele persya kamet jung kisiang ni kisiang ni kiblang ki masih kaduna no telada kiduna no teksipai banyele persya jingpang Kimrat jungi, ki jingri jungi, ki kloi ban yo pang. Te ki tang syo pang hi, ki jingri, kalau wan rai ke jingdo nong. Jingdo nong kong bening kong kani hap le sim dawai. Hap penlut, sakapisa ban le sim dawai. Dari kilak kot yang turu ke sim puan ki ban he ban san. Ke usniang mentala de bandi. Lajan dap ar benai, lajan de sakapur ban pen klat kemino ban de no. Hakata kapur kawang kapan penhiang. Tang suwan kapang penhiang. Kisnyang barakhoi larai kho lot dalarai kho lahir ke jingkia sei sho pindin hap ri biang sa tayau salai tayau mudder ujing bam tu jing bam jing nak benta ki jing ri do barem do do kata yen hap ri biang sa tayau salai tayau ban pendap biang ya ka tu ka met jing kisnyang khnang bakin long pat bandi te kum kita ki egi di badan kam hado kata desa ko om midan kam ban pet bagi jing ri jing kin yo ya ko om ko babiang Wat ka farm jangi kadai ban na pibo kano ka farm kadai ban biang sakalai. Kenang ba khamtam ka po ban khas niang. Minyo ban pen saat. Dade phili le kum kis air broiler. Kum kis air broiler le lada umdan kalai. Si benai ha ban bu ba ikis air broiler ha po kalai. Ban pen saat ada kalai. Ada kata ka farm jam pihi kambiang kablai kambiang ka jing saat kembut kalau la ban wan ra ka jinya. Jam kis air kita ki di badan kam syabangin sim ya akan ni kam rijingri hoi ni suri melan ngai la dak pikwa pat ban sim ya akan ni kampung ko wei ni kilat yo kam yo jam ni dei ban da sim kia ban da pet bha khnang makata ka kam rijingri jong pi ka dei ban biang la dong sedang te kum bei la ong i doktor nalor kata barakhoi ni dan kam saban ai tika nalor ban la nang